Iro itrai. Sesin pat ngai ke blai pi baru ha kerteng ke badan bor pajong trai. Te ha kan ke video ngan ai chapi u number phone u babu ha pa pen ursla. Bon na preng jong pi la ya phone ye nga kong singo bha se pen pha lem kan ke pniang chapo pen ursla. Te na ka benta ki ba slen shim betang ko pniang. Te na ka benta ki ba hap snyu pan pila ban shim lang bat uni u powder ban pen stop ye ke jing hap snyu. Te don ki boong haba klem hap ni don kam le ayu ya kata ka pniang te henrei haba selen te New York snyu na eken ban hap te namar kata ba phinam ya bun kam te ki ba selen shim betang ko pniang abiang te ki ba jur pala ka jing hap snyu shim ba uni powder te ngan IP number phone tho riu not kendai sao kendai san iwei pra ngan ong biang se sien riu not kendai sao kendai san iwei pra pila ban phone ha uni number nakabanta kitu ki basa chapo pen ursla tutu blai ka jing sok unyo ban kurpu pi yaro iturai